apha dalau jong khon ujisu dai ktin ka jong ublei haga jutang batmai uji ublei ulakren hangi leng bau khon ong ka jen tho ko khon ong ka jen tho ba khoi ublei ulakren hangi nak ta daw ni ong ka ktin ka jong ublei haboro ki jing puleng yo snyo habakut ki jing puleng ko banukong ba ko ar ong ka ktin jong ublei dei ujisu iken ujisu udai ktin ba yem jong ublei mo ujisu dai ktin ka jong ublei yo snyo haka gospel ko khoi haka ba u yonis ula saset bendino saset bendi Uyonis umday tang ktin ka jong ublei Uyonis umday tang kasur ka jong ublei nakadaw jong kasur ka jong ublei bala sa te mrauno sa set along mi partay ka ktin ka jong ublei hana do kipor ki mensua hadu baradap ujisu laipos nem karta Uyonis uday kasur jong ublei kasur jong jisu hari kenja bankot yakipai ringai sya ka jingkela ka pamut dai namar bau yaw Yonis la set bendi sami partay jisu ka ktin ka banukong du ka bau jisu yala nyos nyawa ka gospel ka maminta ka singi uang kumno to kela ka pamut kahi mau blei kalajan dai kane ka kentin ka banukong du ka bau jisu ula khot lawer yakipai ba sya ka jingkela ka pamut Uyonis ru udai kalenti jong ka jingkela ka pamut wong to penbet kita kilenti kisengking man preng burom yaw khun jong blei hakasi utrai ke baladet nyo i bau jisu kdeu syau jisu ubakrau na kibakrau tam hakmi khun lang brod jong blei ubakit no ikipop kisang jong kapatai udon hakmat jong i nadu kata por Uyonis aset bendino mo aset bendi yaw Uyonis kira keli sibun ba hatu medai Elijah hatu medai nong itu lupa hatu medai Isaya hatu medai Mesaya Uyonis syam laong uong ngamdair tau Mesaya ubawan hadin junga ukam krau ban yang kibru kibalangai hau Uyonis mentaki sedang bantut ke jing ke jongki ya no syuk ngimnye utau bre ban sawan hadin ngimpat jui menurut para bangai uji sulah sedang mentah kastingihi banyalap ya ka kubor bha ka jong blei na ka mta ka hima ka jong ublei nyos nyau ha jing pule ka baningkong ka bangi ka jing pule ka baningkong ka bangi nyau ka bau Isaya no thul pau kren phang kata ka jingdum ha ka jing ka jong i na don ki lai kita ki bri ki badon lai phlai ngot ke balik benti mau ha ka wei ka jaka po kari chile hau arajar sipo santrik benai baprang wagos arajar sipo lalu kata jingka ka kini kiken hun bati parmau mo kini kiken hun bati parmau te jayu hakoi ka minit ka kenta utau mau bakila penplu uptaino mo utuano ka ulum utau mau baru uwe kini kilai pulai mot kisakut satrai du kajing jengai kajing jeliu kadai arajar lais pak put mo dom teliu kajing kajing kibru berasa bar jong kata kemau kita kimau kibadan sajrong jong kata kendel kimdon lat ndon lenti syu hatu kini kibru dan na layak mo na layak hadin sita yo kira la banon rak ki drill ki bahe ban ksam sapo indala ksam sapo jayu indala sei tau drill mo hai ta drill la sop da ikot barit ba kini ki kuasa sapo kata ketelu ki ong kumno wat khuslai ngidang im kata kajing kuatip kajing kini ki bala drill sapo na sajrong sapo kendau kila sautu pleng kini ki bru dan im nyak ban trik sitom wud mo kasimpo reki kumban rupu kundai singi ki bru ban sei matana pot telu uwai na pleng jongki hadin lami sabar ki ulai tu ni kidai ki bre bom jungai blai ni ki bre ki bala sa ha ga jingdom ni ki bre ki bala yai like na ka jingi tu lupa tum snap shu aji kai jongki pa balang ngim sotana shu banet jinga seng ban duai baniro ya blai uwai lai tu ha pot liu ni atla bamot baro lai pulai ngot ha pot liu
kajing dom, kajing kuat banyak ekal air ke bekoi, kajing perang kata ke ban kabangi kilas liang, kilas jalan barak koi. Dan nanti dan kajing bam jende ban penkedang yaki. Mo, indalami nasabar, uwe ulaong. Ni don life laingot, ubleyu ai life sangot. Ni don life laingot, ublay uwan ban syong ban sa rangkat ban ni don life sangot. Kajing kemen kajongki kalapelong yaki ban wanra biang sajsin ya kajing syai ke pala hauji lang bau jisu. Uprofet wisaya nang chupa ukren sakipai ba kiba im haka jing syak penting ban jing syak leben haka im lang kasalang ukren hangi barokhoi kata kari ka Northern Kingdom ka bahap hak uput usam jong ke Israel kisah pentut barbor hakinong Assyria Empire nata daw uisaya utho kini kikentin nanta ka region nalika benta jong ka Galilaya hajan ki border area kisah pentut barbor kijaka jong ka jingdum ting yo syak kurupno kita kajaka ki jongki ting yo duno ka jing song suk sungan ka jing hiar kayo ka ko kila tinggal barkoi dena kene kadaw ki kain balde ni ki balasa ha ka jingdum ni ki balasa ha ka jingdum ni syak kurup ni syak ino ben ni syak pekpo ha kita ki Assyrian Empire mo kiba sumar kiba pek kiba khmi kiba le tagabor ka jongki henry blay ula kular baun sa pha ya kata ka jingsai ka jong u ka bayai tension barabor unra ta ka jingsai ka jingyada bat unra biang ka jing kermen u Paulus apostol bakut syakiti syakati ka jong u syaki nong roman san ka ong ka jing kermen kan empen babe yang mo Paulus uang ini ka jing kermen kan empen babe yang kung kita kibriu ki basah ka tliu ki basah ka jingdom teng iso kata ka jingdu jing kermen ka jongi kadon be ka jingim ka jongi henry bleu bala kular nadu ki por do mensua udang yaisa ka jing kular ka jongu bakana ka jing kular ka jongu kala urnong hau jisu badai ka jing sai ka jing phalang jong ka jing im deu jisu kata ka jing sai nilarwai ka jing rwai sam u jisu dei ka jing sai jongi bar khoi mo deu jisu bawon ra kata ka jing sai hakipor ki balalik no imi iyo jisu haka jutang bari min sem lai iyo jisu nyo sneo ya kasur ka jong blay kasur ka baim ka jong blay bakren dalade ya la ki jong kipai re hakipor ki baminta u jisu ong along ka jing sai along ka jing sai mo u jisu la ong hidal de ngalong ka jing sai to ngin bat ngin pai so blay u balong ka jing sai ha ka jing im ka jongi natang yo sneo isu haka gospel ko menta ka step ka bau jisu khot aware ni ban kala ka bamot usdang swa na Kapernaum usdang swa na Kapernaum ka bangila ban khot village of comfort Kapernaum kamot village of comfort kasnong kabadon kam kajing song sup mo kajing pale ngilabon ong kajing kermen ngilabon ong Jisus dang suana ita jaka hading kata ulit sa kata kayo nung ba Zebulun umbala yu i pa kibreu kisha leben habaw yu i ya kini kibreu ka jing kadunut ka jong Jisu ukwa barbor ban pen kala usdang so ban pen kala ban pen koy ya kibapang kibastom ya kibasha leben kibasha ti emraw kibal sya kentat nakasnong kataw usdang suana kita barakoy syam asdang itu kibriu kibalabit labiang na dong sedong usdang shua na itu kibriu kibalasat pekpo usdang shua habaw bulayu i bakine kipai ba kile ben le ko e kibodok kibotoy ong to kala ka bamot kahimau blay kalajan to kala ka bamot kahimau blay kalajan nata ka benta ka baar ka baw jisu ko ini kalong banbot ya o ka benta ka baar yusnyo habaw la yat keleng banilap ikaktin ka jong blay banilap ikak kubor bhat nam ta kahima ka jong pa jong ulak khot na wer ya kibriu kiba omdon ka jingmot banbut yaw jisu us ong shwa ale bot yanga usdang shwa ki ban khot ikisenran ki jong u hakasin ka baneng kong do haka jing im ka jong ulas dang banyai marwai
mentau khot ya kisenran ki jong o ban but ya kedeng jat ki jong o narengi la kum sngap ha hakipor ki bau jisu la yalap ya ka kubor ka jong o hakilum la khot san hajar reu hajar sipo hajar sau hajar ngot la khot lai ba mai sai ki Henry syam la jit wair na pedeng kitu ki sau san hajar ngot ban long kisenran ki jong o paniu sngau menta ke step kisenran ki bau jisu khot kidai ki bri ki bomdon ta ki interest ban sngap ya jisu ka bau jisu udang yalap ya ka kubor ka jong o kini ki bri ki bau khot kidai ki bri ki ba khwai do ki ba jar ki ba bret jar do kha shopung ngo ki ba wat do kha ki du riau ki ba pher kim syam la sngap kim syam la pen sngap ya ka skor ka jong ki hau jisu henry jisu u khot ban ya kum kini Mas nong Jisu ale but yang abar khoi kila but tun yau Jisu. Kila but kila i elau jong pa kila i eta ki jar ki jong ki bantong dokha kila but yau Jisu. Kamen sim ka jong aba jong phiru parabangi ngidon kam kamen sim ka bosmur kum kili kisenran jong u Jisu. U Jisu long nadu mentaka ka klipmat pimdan kam syu ban khwai dokha pin sa khwai bre. Mo pin sa khwai ki balik khwai dokha ki tip ha kum no ban khwai ki basmat ban le khwai sa pung shawa ki so thu pha kum no ban khwai ki le khwai dau tu khwai ki su ki jingbam ki sa pan a ka tin no bleru kai ni ban khwai ber ban tong breu nyin tong breu da ki e nyin tong breu da khwai jungi ka tin ba im jong ble udai khwai ki jongi nyin pan up ya ki bau ble la pha ingi ban khwai lang ba ka tin ka jong ble Dengan pengkret jala de ba mangiru barkhot ngila ban khwai. Barkhot ni kwa ban khwai. Nara ni khwai. Ka khwat ni tong tliu. Sao tu phong bang yong. Mo phet shu. Than shu. Da khwai do tliu ho tu phong. La no ngap plup. Uji sur kwa ai ha kata ka do. Ban yo breu. Ban yo ki para bangen ka de ka jing thang ka jong uji su. Ngoi samla. Ubakwa ban khwai. Mo ubalakwa ban khwai sekiwe ki bental jong kapathai loong hau pa jong kumno ban yo ban khwai bre ban yalam ye ki pai runge sa ka yeng ka jong ble loong lau jong pa ngaruk ngakwa ban khwai bre kumba khwai ma phi ban ithu bre bro wai kapathai ngadon kam ban tip kumba phi utau ukpa loong kai ta jing kwa jong mai ban long pilot kumba long ma phi pa mo ban long kum pro pilot ban ya airplane ban her sa jong suai ukpau loong ngamla banikaya me namar ngarok dah post nem ngala sya peneban pentibet ngamla banikaya me tang ka ciklik ma wang itu bet pangan lek ngapan lek kum no wong me ban tit kita gikot me ban pule kini gikot ulayo ban tit kita gikot ulale ki showroom ki bahe Amazon ulale te company ki bahe ulayo ta ka teng jong kata ka kot ula thiet bon ora ka wai si ndala poe hing ula sim ta ka sabi aeroplane jong kupa jong ula start kata ke engine aeroplane banyak penher sa te strong suan ula pule sisla ka kot kono ban start press green button ucara samla ula knyat kata button balong jerngam ka engine ka start grom lasta nanta pule sisu ha sala ka baar ban penyat ke aeroplane penyat blue button kata ke aeroplane kala yat la seat belt mo ban penkiu sejrong la plit su asa sela ka balai penyat red button kata ke aeroplane kala seat belt celum sejrong kajing sombang no somla balanang ban penher ta jrong sun mo balas dang ban penher ta jrong sun po si kenta stengenta ula kwa ban hiar no lakwa ban hiar ngala nang ka ne ngan kit breu no kuangan penhiar kum no ngan plate sa si page ha kata ka kopi kata ka kot ba kepala rak sa jrong sun kata kot ko ong if you want to continue you have to buy the next volume mo dari pikwa ban penhiar ban yak syakmat pihak ban tiet biang sakoi ka kot wow bau pli ha jrong sun unlek syukum no ban penhiar menang syuk mo dan lai teli boton basau penhiar biang tip syu saya tip syu mentah hajrong sun satang
ka experience ka jung kajing yo mat ka jung kumno kajing start ka jung man pan hiar biang sa pokanda pra bangit ngiru ngidon kam kajing start man pan priang ka kubor bha ka jung ble ngila start ngila sedang benang ban start ngila lak ban pule ban puthi ngila yo snow ya ka tin ka jung ble na du bangi dangret adu ka ka klip mat sun post nem phela priang ya ka tin ka jung ble mo sun post nem ngila priang phela priang ya ka tin ka jung ble ki long shua ki long din mandin kila penek pensan ya ka balang snong jong kri san post nem hapreng ki kendrum kendram hapreng ka jingdu jing kermen ka yang rasong mentah ka syong pat sapi ki pa irunge kuno man kenjo ya ki diamond jubilee platinum jubilee man priyo shu ka centenary jubilee sibun ki bangi mat ka jing im ka jong baro ubreu dai beli mat ya ka jubilee jong ka jing im dan ka jubilee jong ka balang snong jong ka snong ka thau tungin penek pensa nang teng isu ki kam mabha man pen priang ka kubor ko bha ka jong ble leng ba ka tin ba iem ko jong eni ro ya Jesus Christ tumina yang manta man play ka jinget ka jong Kanam bajin ruai lai span riu puwe lai riu iwe ai na kini ki puliu jong baro kajing ka khu bat kajing iem
na kabenta kejing tuai rumai ni kerpat ya mi ko try na kabenta ukpa bakut jongi ki bishop ki lengdo bat ki katikis ba da kajing yalap bat kajing im bakut jongki kindup long ki jing shai badon bor ban kring shaka hima ublei yaki briu ba la pen khamti haka jing sumar jongki ni ker pat ya mi ku try Bentar jing dua ringe ni kerpat ya me katrai Ni kerpat ya me ko try. na ka benta ka balang sinang lausik ha ka ne ka golden jubilee ngi aingu ya utrai na ka benta kine kisan peu snem jang ka jing kerko ka jing yalam bat ka jing sakri to ai ba ka balang senang jongi kan yai san ha ka jinget ka jing ya teli bat ka jinget ha ki snem banwan ni kerpat ya me ko try Ni kerpat ya me ko try. Na ka benta ka jing duai runget. Ni kerpat je me ka try. Na ka benta ka balang sinong lo si. Ka im lang sa lang. Bat ka jing pertei barok away. Bau try un ai ya ka jing suk ka jing sain jeli. Bat un ker ku ya baro ki baldon ha ka jing ba ka jing jenjar. Bat ha ut kitu ki badon ha ka jing pang jing sitom. Ni kerpat je me ko try. Ni kerpat ya me ko try. Nagabanta ki khon man siam jongi ki ba yas ngeu ya ka jing kho jong u jisu ban bot ya u bakin duk yai ne bat yai sa ya ki jing e hakapor baki dang pen kre knang baki poi haka thong leng ba ka jong ker khu jong u ni kar pat yeme ko try Ni kerpat ya me ko try. na ka benta ki breu baro kham tam ka snong lo se jangi bakin dup sngu kendu ba ha ka ba pendem yelade ha ka an jong blei kata kan wanra haki ka jing shai ka jing kermen bat ka jing laj loj ba shisha ngi karpa di me ko try Ni kerpat ya me ko try. ngi duai ya ngi karpa di me ko try ba man menyelam ya ka balang snong jongi ha kane kasnem banwan ba kan long ka jing shai ha ka snong bat ka jing itu pai ba ya ka gospel jong uji sukres kham tam ya kito kiba lasa kama ha kabalang ngi karpa di me ko try Ni kerpat ya me ko try. Na kabenta ka jing ko ka jing khia jongi ar recommend khar krang. Na kabenta arban son khar krang. Na kabenta ipiren renta thiang. Batkum juru na kabenta ka jing thmu jong iba pen hun lang war bat i Amelia war ai boble try kendat un kurku kerdo yeki lang ba kamet ka pasat ka baklan. Indua kerpangru na kamenta kasikha jong i Jennifer thongni boble try kendat undon un senran ha ka jing im ka jong i ka man la kasi na kamenta ka jing ko jong jing khia jong kledis khar kongo ngi kerpat yami ko try na kamenta kimen sim ki balakran na boble try kendat ai haki ya ka jing jathat bom jukot na kamenta senrop lang khar na kamenta ini borlang khar na kabenta i Silvestar khatang mau ni karpat yame kotrai ni lom lang ye kini kijing dua jing karpat kijungi dau Chris utrai jungi Kanamba jing ruai lai spa prapusan
Lai Prasan. Yang terakhir Rakinegi Cinterwajoni Kisoba Ajong kajing Tracy Tom Johnny Mebrake Kuya kaum Zebangilate Bebreke Rakineham Neni Wanderwa Yang terakhir Rakinegi Cinterwajoni Ki umat Sarumat Ru Babalapendi Dan warga Berkesangka Berkayin hasil Kapage Sodin swaya Di melakasi Yang terakhir Rakinegi Cinterwajoni Baroka Pahidonha Nini Asyawa Kaspaka Kelkanangka Tikaput kabur Nagabe Nagajingpen Yada kalima Yang terakhir Rakinegi Cinterwajoni Arodi Kulkuhennya Rebuhennya Sku Iaiha Meyalaka Ngoyalaka Den Yanaka Riba iten Na pambelaan Yang terakhir Rakinegi Cinterwajoni Isoba Ajok kajing Tracy Tom Johnny Bebrake Kuya kaum Zebangilate Bebreke Rakineham Neni Wanderwa Yang terakhir Rakinegi Cinterwajoni
Ringkat bati Do kentil ya lagi donun Dongin yayu yau trayu blei jongi Da shisha kalong kapasang hok bat ka badai Kadai ti jungi bar ka jing penim yangi Haman la kapor baka jaka banay nguyame Kokan rad kok pa bakoy ko blei baran bor bad bom jukor Lembau trai jungi uji sukre